Gikun jong ke jela Meghalaya bun hi ki degi bedan ni ke jung sultanat bani le kai ki jing le kai kilan met per. Nadu ki bala ban le yeshimenta ha ki jing kop ki bahia ki balong hakari bat sabari ru kumju. Dan ki jing le kai ki bedan kalat ban long ru kum kalat kamai. Bat ki dan ru ki jing le kai ki bedan ar hadu lightly ki jing mentoi simet. Kani ke kubor ke bangin walam sepi mentaka janmien kadai ke bathau ya kita ki jing mentoi. Kiba penkop bor ya une ya ka kiba angnut ban pentebet ya la dia ha kani ke jingel ya kai tungini kmi menta ya kani ke kubor ka jingel ya kai karate ka de ke jingel ya kai kilan met ka ba ha kani ke jela Meghalaya kla so thiet da bon snam menta ha ka bala saki ke jingmi bon ki klore ya kai kan thai ba chenrang ke bali mi khamat tang ya ke jela Meghalaya hendre ya ke ri India ru ha ki lempung ke balong shaki wei pat kiri ha ki snam ki ba menchwa Napedeng ki klore le kai karate kan thai ba chenrang ki bla pau bha hagisnam ki ba menchwa hagisnam 8000 chaneng kum ki jong ikong lenza fenisium uba damang sengkon bat ki weide uba don bok lang lengdo ru ude we na pedeng kita ubala pensu thiet pat ikene ki jingila kai shakaleng ki dong bat ki shnong ha kene kanong ba shalong uba don bok lang lengdo hagisnam 8000 pra da ka basdang tang na iwi khna ula seng sakawe ke school hikai karate hak tha nong thamai shillong kata hapok Indo Stadium jong ka nong thamai Sports and Cultural Club kabadan halau jenriau nong thamai shillong bade kini ke school ai kerteng nong thamai Shotogan Karate Club Kena bajan nang ni nong thamai ni kini kijaka ki kham jan sini kila la ban meni le kai ban yo meni simenta ku mayo ki kena bana siti kaliang ki kena bi le kai ni ki bun ki kena bana ni nong thamai ti hadin bi kila yo jingtip menta ki bakat ki bana umpling ki bana laikor bana smith bat neki kini na nongra bagini ki wi na laim khra kilawan bani le kai sini ni ki wi jakar ki bun kena bon namal ki nang tanda na Nagi dong di bana sini sejan kilai wan bani leka sini. Daga jinglong testa ka jonga ngalalap ni leiden hadu saupo san pungut kena ni. But nila dan du kena bejap hagi nationals but kiblayu alat ru bani leka na ka India. Tinggi i bakasap kadan tinggi i lanang nginang roi haga bani leka. Tinggi i kena ru kila nang wan ti kila nang tip ti ngi i bakasap sini ru kibun kena kiba la man pau nam kum kiwi kena balong lang kiwi jaka kajing play kan ke school ke ba jing hikai ha kapor men step ban jan miet ha kapor shuti batang jan miet ha kapor long school kalerap shibo ni ki meki pa jung ki kena kiberen kajing ang not ban tebet ila dia ha kan ke jing ila kai kabalong shibenta jong ke jing kilan met ban job takma ha ke jing ko pher ban ha ke jok kapor ki kenthai kum kala jing ada la raja kinu jing sha thombor hakiru bomman kaba kikimi kipa ki angnud hi gadi ningkong ba ki kwa bakin ai discipline ki kun namar kambun menta ki kun ki im sang ke mobile bani la kai mobile kam dan suka physical activities ti da kaba ki pa ki sini ti ngilap ba ki dan ki yo ka physical activities nang ta ki discipline ru ki nang ta de ki dan ki kena da kaba ki wan hang ni ki kendu para balai discipline ka pelong ki ba kim kwa ban kiu ki dan ka mensim menyelie ban kiu sheprang ti ki kimi khpa ka pen sotona ki kimi khpa ka ba ki im ta ba ki kun ki jong ki ru
Adi bagi job bagi school championship bagi national championship kia wer lang yu ki pa kham tam ki kun gen i ba men shwa bang istang ke ni ki bon tang ki rang hang ni da jing da ba ki don kat tu kan ningut ki khna kan ki job bagi national level ti kala penbun menta war ki khna ki khlung berit ru kila bun man bani la kai menta Haba pai si kijing Yakob ki bagi kena nak ni ke skol ki lalet je sim bentai ki lumpung ki belalong sabar ke jela. Dang hok benai no opera ke senam Ar-Hajar Apuar balala. Sau pun rengut nak kini ki kena ikla job hagi kerdan paper. Ha kijing Yakob ke belatep kom ka kanin juku National Shoto Cup Karate Championship. Ke belalong ha ke jela Gujarat. Ha ke ba katwengut kita job ya kata kemaksiar. Arfongut ya kata kemarupa, bat katsangut ya kata kemarnong. Bat ya kini ginong job la pendan buram da kaki asu nong thamai circle. Nyimpoi perkat bagi kena nang ini kila ban yo ban compete ban kiwi ning ko ngila shua lam yaki hande ya kapor bagi lekai ba ban hadu bagi le chetiru kiden ki kena kiba nyimpoi perkat bagi perform ba ti bagi poi par ki lekai ba hoi ka basdang ki banang sedang ki yating ki ong bagi habi lekai bagi kiwi kena na ko kiri India ka pinchet ting ki hande hadin bagi lampatai ki ege jing start bagi la ai ki katalen ki perform ba tinggi layu adu jenai pongut ki kena belekai bagi ai buram du ki SU kepala penkup buram ya ki kena ki jongi kalong kai ka ban along ban ai min ki bagi nang la ban liak khampa shu nang ni shman ngai begini ke sport ketika ba yarap sai ke jingkot jingkha hamtam bat ka dei ka wei ru ka nagi ja sport ke ba long ka ba le si la sai sni ka ba la ban ai kam ai jam mai khon kata hi ke dei ka ba ahmad du ani nga so burom sai sa don bok namai dei wei ni coach moi bala asim khia khon ngai ke jing la kai ru ka ba ni ka ba jan baro ki long kum si para itanat ke jing ya lekai khamtam kin senior ro ilong ibakloi ban yaram em ka jing kwa jonga hi ka dei ya khamtam ni ka ni ka khon kan thai jonga em
bahkan nang ban project kala dia kalong kajing hikai hang ni gede ba main self defense bentai gini ki kantai te dat kata ka ba konsan but you ni kun chnang long kani ka jing pinlek kai hang ni em ka pen discipline te ki ha bro kha kiliang ta ka ba konsan kin ka ba kabyang bah ka jing hikai hang ni ma ikut su long responsible ba ikit kia mina kani kidang wan lek kai sabat idon dengkat bet ki kom hikai jong i ru kalong full dedication ye ki IT lut met bat min sim te ki coach ru ha ka ban kong na ai ngo ya coach jong kan karate ba don bok te na do ba sedang male school hang te po St. Anthony si na do ba idang khnai la don ya kata ka feeling na dia kata ka motif at habawan barobon na school ko siya yung ba papa don ki khnai ke balik ka tia school wat ngaru ang ba mauru pa bat simenta ka ka karate ti hadin si Islam hadin kata ka jing krang chung ban simenta ka ka karate kuntay na sedang Manchester school kani ka jing simenta chung school ka panong siya ya ui kana pandon kata ka jing krang dik tentu ka man sim ban kelek kai kai ka bau thang ka plan jong anang ni swat tengah kwa bang nang seishu bagi wir gin nang tip shu bat khamtam ngi nang ya wir shu ngalai jing tho saka snong ru bang ya wir shu kina kan tei bikin wan ban training ya ledi ban I self defense training man ngi I bakani ka dan kam hai ki kina kan tei la ki police ba ni ki dan lesi ki mi ki pakin nam dan lang bat ki man ka por saka por ti kami ni target ni komin ai ki ka self defense ki kina kan tei maximum barokhai kat ki bangila nang tade iki sendang rukum ju ngi ke iki bikin train bikin yo man compete bikin job hagi national bikin international level